Takane kadeka kper rep shermit lane usenrai. Kajing rep yo shermit kalong kaba yo onong bat kaba mentoy yo nong rep. Andrei hakine gisngi kadon ka jingpang kaba kam jor haki kper shermit. Bat kata ka jingpang kaba ngikot ka leaf blotch lane bangi khot ka jingbertho sla ho shermit. Kane kadai kata ka jingpang bertho sla lane ka leaf blotch. Hakabas dang kane ka jingpang ka long kaba stem bat kijing he jongka kilong kumba 6 mm hado 6 mm ka jingkmai jong kine ki dak bat ka dur jongki kalong kaba circle lane pelun bat suki kanang he bat karong jongki kadai kaba stem bat kat banang ya kipor ka kela syakarong pthu lane ka rong brown bat kini ki jingpang ki he bat ki ya bit ivei habakane ka jingpang kala sedang banjor bah te kini ki spot lane ki bertho ki ya bit bat kala por habaro kisla bat kalong hakane ka rukom kam don dur kam don darshu te gane ka jingpang ka don habaro arliang jong kisla jong shermit napo bat nabar hendrei ka kamlong prominent lane ka kamlong pau bha haki banta bachelor kisla jong u shermit kani ka jingpang ka sedang ban mi hadin balde ban tiunyut ban penkhoj ya usenrai haki prai Julai hadin kumba arlai tiyau kani ka jingpang ka sedang ban mi pau bat ka jor bha nadu benai September Oktober takani ka jingpang ka spread kapur na waisnem bat ka im ga sa ka roy hakini ki slayap habakila haba kandeu kini ki jingpang ki ne ki syong ki sa hakini ki sla ki bahaba kandeu bat haus nem ban wan pat ki sa roy ki sa spread siki wei pat te kani ka jingpang hoi malumala kam takta than ya u ne u shermit hendrei onda kani ka jingpang kala sedang ban por bat habakala jor bha kala ban kta ya ka jingmi ka rukwam met ka jong u shermit bat kamtam ya ka quality jong u ka kurkumin content ka kamduna bat ka hierno habakane ke jingpang kala jor tena mar kata gada ka don kambha ban sumar bat ban yada na kane ke jingpang tekilat jing yada lene kilat jing sumar ka banang kong hi kalong banci dia tenrai don kijat tenrai kiba kane ke jingpang kambit kanuksa kum umeka turmeric won ubapenmi naka ICR haune ushermit kane ka jingpang kamdon ladang inu jor hakiwei pat ki tenrai kala bandai ulakadong ne kiwei pat ki tenrai kane ka jingpang ka por ka bit bha lemda ngi sumar dikena kabaar ka dei ka jingjid iki sembai kimi kiba like naka jingpang kabalai pan habangila de panjid iki sembai kimi kiba like naka jingpang ngire ban le ya kataga seed treatment ka seed treatment ngila ban kle ya u sembai kimi haka shikram lane arkram ka carbendazim haka shilitar ko sawe yang nu sembai kimi kumba lai peu minit hadin nangta sa sei yang nu sembai kimi bat thadiu haka jaka baka serngiu bat hadin nangta ngila ban thung yu haki per jongi ladangi pendan kampat da grukom rep organik ngila ban kle ya usembai kami shikilo haka san lane do program u trichoderma viride ya kle lang panang ta ngila ban thung haka kper kabasau pat ngila ban senrek ya ka kper haba kane ka jingpang kala sedang ban por kala sedang ban pau kamtam na kibnai Agos tayo bakat do syaneng ngila ban spray da kadawai carbendazim lane copper oxychloride kumbaar gram haka shilitar daka organic pat ngila ban senrek da kadawai pancakanya 10% kaniro hadin balas dang pau ka jingpang haki niki shermit banla ban senrek haman laka artayo kumba lai sausin bat kani kan penduna
ya kane ka jingpang ka rukom sumar ka babut pan ka deiba te kum kini kisla ke bla syakta deiban od yaki ban veng yaki bat sa thang yaki bat ka wei pat kalat jing sumar ka ba kam kong san ka dei ka jing don jong ki shetris nabaka dei ka jinglong ka jong u shermit hi ba udon kam ya ka jingka serniu jong ki ding ban yada naka jingjor palat ki kijat sngi te nyo i ka jing ya pher ya kini ki shermit ki bami ki jaka baka serniu sngi kaduna ka jingpang katba ka kum kini pat ki shermit ki ba thung ha ki open space ki ba dai sngi ba kani ka jingpang ka kham jor ta kini khndiat ki long ki jingbatai shapang kani ka jingpang live bloch le ka jingper tho sla ha u shermit kublai shibun